Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongmihkhmat na ka 24 Mawkyrwat constituency, ryngkat bad ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi Bah Strongbiller Kharjana, ba phi la shah jied kum u shongknor, u lamphang jong kane ka ïing kaba ngi kheiñ ba ka dei ka ïing sat ïing sunan kaba kyntang bha. Bad ngi ngeit kumba ka kyrteng ka jong phi ka dei Bah Strongbiller, kumta ruh phin long u paidbah lehse ban pynneh ïa kane ka jinglong kyntang jong kane ka ïing kyntang, kane ka council kaba ngi ïa shong kumne. Bad nga shim ruh ïa kane ka kabu ban kyntu ïa ki para member ba ha ka jingïakren ïatai nangne shakhmat kine ki 5 snem lehse, ngin ïakren da ka akor ka burom, da kaba ngi ïa ñiewkor iwei ïa iwei. Bad ïa ka lait ka lait lehse ngin ïa kdad sharud. Hynrei kaba bha na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ban pynneh pynsah ïa ka jinglong trai jong ngi, ïa ngin ai kti kamon ka liang jong phi, ngin trei lang na bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga ju ong kumne, ïa ka sniew, ïa ka smeh, kaba long ka bam pong, kaba bam kruiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ngin khat da u prah, ngin tep da u peisih, ngin khalak sha khrai. Tylli ngi ïeng, sa phret ngi kyllon. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei. Khublei, khublei.